Aman, aman. Pia ka day ba election naga riang ga jonga hi so bangla dan lapa bat ka party om tang kasin ko ning kong ka bangla mi sa kamat akan ka kam kumu wena pedeng mo bidan bentah ka san perthai ngala dan bentah ki snem gi balik mencuaro ha ka banyarap banyakan basi campaign ki wedi ki kertong bat ngaso kemen ru ba lemba keji orang ba perdana ba du jengi ba ardan ba ki wedi ki ru sampang kala ibet banya dan laman khot nga ban wer ben dan betalang ha banya seng ni ka party para te kawai na pedang ga jing kring juga kolong ba balai mi shmat na mata kan election di simenta ngaso dei ba ban ai lang ke jing kersan ke jing trelang ban ina senyang lang kalai bor ke banga ngadon na ka benta ka baka party ka angnut kumbala seng ya ka na ka benta ke jing angnut ban tre baik tre hok tre khoi syaki melang ka salang de kata ko pelong nga banyes nak tilang bu ni pusarang ba do bat i jelas ke trungi belong MP bat kene di orang ba juga party ki badan ru na juki kide kene kai juga ngaso komen bakum kene kai ki kai ngan po school po kelas mentang yo dan lang bat ki ro kilong kene kai mentai nga na ka benta kumno bangin la banya tre sitom na ka ban ketio ya ki melang ka salang ke jongi Pindah cepat bak berpan besar. Pia ha ka bade ki mat jong ka party nga ngam shimi kumuriu shimet ngami na ka kerteng jong ka party kumu priu jong ka party hi ka party shen ha kini kindat sngi kan sepelat pat ba ya ki mang trekam ke juga ni kita ke manifesto komba ka party ka sepelat ba shen namar bangin mi marway ngilai i ba ke jing le marway kam num la bantai ban pen kelepat ikan dek ke belak kelam rengi mi kum ko ka sur jong ka party kom ke ying ba da kan ka sur jong ka ying ka sur jong ka party ya kata ka thong ke joka ka bangin selesai pat ba hakini kindat sngi ya kata nak kalian jonga ngan trei ba ngan yai trei ru nak benta kumno ban warra ya kini kitong jong ka party ka bu nak benta ke imlang kasalan na jongi Sembor lang matak sini. Ya, file commission ban kun kana election MBC. Mentang ko ban sungsuh dukot no gajing pengkrat jong fi nak bentak kana election. Ambar ngitip ba la batong fi. Kekursun si fi kun kirin kirat ba. We bu fen habya kun udai. Sitting MBC nak UDP. Adu we pada persa jong deputy chief minister. Dukot no la pengkrat ba dan gajing semua kan ban jap kana election. kembali sibon nak kalian jong fi ki pres bala bu ta gajing kali nak kalian jangan ada pangastang ban chimi karai bagan pengkrat kan ka industri ngam jel shong thai ba banya kisnong per ban yendo yaki prosnong prathau nak benta ban kersan ni kan ka kam tam ta election industri ka jongi te om tang bangi nak kalian jongi ni pengkrat ban kendo rengelet campaign ya ka ba om tang na mata ka jing job ka jongi han ni ka lang konsumsi rengi kren ro ba hake ko konsumsi rengi yo jing job na ka mata mengiyo cincara po diskonsel hake bade pat ba kita ki kertong ka banyele lang na jeng angam sebele jemut ka ka baki ki pengkret namar banga concentrate banga ple jemut kemang na ka mata ka kelenti ka banga ngan lek na ka mata pat ba Kalau duong rubo ki ini kita kram berkuda kene kedai nongre. Kasi pernah sampai kendet wede berkata kejat kamu buat kedai yang bedau nongre pernah klap punya kone kene election. hoi hadin ba mi kata ka jingkeli ka jong phi ya kata ka benta na so thuk ba na ka le ka ying la slam hang idon karap na ka ying kumwen na pedeng samla onda habang la so thuk hai ta ka kap tengala shimi ka raikut ka baskap ba hadin ka jing sange no inga ka jing pule ngala rai bali phai bang shika kamrap banang pen he pen ba ya kata rap nomor bade ka ni karap ka bala penang pen start jo ha de ka ni karap ka basai ka ying ka sem ka jonga tinggal sode ku mukhun juga ni ka ying haba karap na ying ka don ade bali phai pat karap banang pen trai pen ba shu ya kata karap ka ka ying ka ba ka don te om tang bang syurap handre hakapor bang alai por pat ngai don bentah ki wedi ken hon hado wana ai ji kai ki khun samla ha ka we ken hon ka bangam chimla kwa pa konteng ha ka wedi ki bentah ka fer ngai don bentah ro ha ka wedi ben ha ka we ken hon na ka bentah ban ya tho ki kot kisla ha ka wedi ki bentah ka fer ju imlang salang jongi te ka kam ka marap le si pa ba ki ka am ka karap ayu ngidan garap kwa stage po lapalang ka balang kaput ba ka Bangladesh